Yang you try kan ngi bingi labon wan biang shaka yeng ka jongfi limba kan program jong ka Potternet ngira pediang subhai fi baro ki nongpet ha kerteng jong Jesus Christ unong penem jongi ban ngi anguru ha kan ngi bi labon kap ngi I pastor krom iban ai ka ktien ka jong blay ban ngi sha kan ktien ka bi in bed kan long shisha ka jingker khu yang I baro ki nongpet jong kan program bat ka ktien ka bai bed kan ngi ila ai kerteng ka dak jong ki dak bat ngitip bat kom ka ktien ka jong blay ka Rangkynsai ka kitab jing penpau bau Jisu ang nga wan kloi bat ulak kren hiru na ka ktien ka jong u ba kita ki dak ki shin jong kita ki sngi bakado bat hagan ka sngi ngin let ban keli ya kita ki dak ki shin na I pastor iban batai kambnya shu yang I ki nongpet te pastor bat kom ka ktien jong blay ki kita ki dak jong kita ki sngi bakado Kublisibon barang nama kaniga jinglam pang ka jengpi kaniga jinga ti ka je kren ka je ka ktien jo try ka je phali jumot nani ka ktien jo blai bat ngimla len bangi em shisha ha ki sngi ki ba khadu ki sngi jong ka jing pendep ye ka je tulopa jo ka bible nadu ki ba minshwa kum ka je tulopa ka jong Daniel ka jong Ezekiel Jeremiah Zechariah ba kwi ni tulopa jong katai ka jutang ka barim bat khamtam susu ka chitulupa ka jong tra jisuhi kaba ulay tulupa hadin ba ki asenran ki lakli u lightly ki jinkali ha gospel jomatius lanong barusa kerkhada balai udang shonglo ulum ki olep ki senran ki layawan ha ujar jar bagelyong titu angila nu ba kini ki kinlong bagaba kumno ka dak ka jiwan jome bagaba waino jene ka perthai ki senran ki lakli na tra jisu ekidak kisien jong kini kisingi ke bakado baru Jesus Christ sulay tu angto ekidak ki babon ba kitma juman ki nemsniu ka jele apring ki jeben rio ka jing shapen sistem ki kristan nanda ki par ki dak hagane ka gospel Matthias lenong baru sar ke balai ter baru ke ben shem ni ki dak ka bau Jesus sulay tu bagar khot ka bakhat sa wong kumni Jesus ti ekene ka gospel jong ka hima oniala ha ka berthai baro ya ka banlong ka jing phla hakikin jaban rio baro onda kum taken kanja kata kabakut karkum gani ka jiathulu pa ka jong tra jisu kidak kishen ke bau jisu ai but ka jialap ye ka gospel ka jong tra jisu sha ka perthai baro banlong ka jingphla hakikin jaban rio baro kade ka dak jong ki dak sign of all signs kadak jeng kidak baro na preng jeng kidak baro kene gede kadak keshen ke bau Jesus Christ ulapani ngiri ban pej baram dang ban pej ban dan bentaru bar kene larangi ap khmilanti ke jiwan ka jong tra Jesus Christ ngiap khmilanti ke jingja jongge ke bakut haga persai bat kene gede ke ba ngiri ban pelit jimut ban duai bar ban dan menta haga ke jelap ke gospel ke jong tra Jesus te sku aman keli kan mo pastor ke kata gospel Jesus Christ wong ya kene ga gospel joga hima onialap haga perthai baro bar ke kene ga gospel kumala keli mafi barang mentan ke kene ga gospel kamut ka khubor ka babha ngi em ke di sngi ke bamenta gi dan sibon ki khubor ka bangi asngoba ni puli ko khubor ni pej aki news tv ni pej aki social media ki news mentan le ke perthai social media ki jai khubor ayu bangi biwa ki khubor sni ki khubor basisya khubor bamsisya khubor penting pensier pensemi kaba pendu thiado dem pen bun jibot berkhat pen kelumar jimot iki bro bara pereng jong kini ki khubor hamsaya khubor ka khali tengap dan ki khubor basisya dan ki bamsisya dan ki khubor ki ba ngiyo singo don ka we ka khubor kaba utra Jesus Christ uladep yetho bagada gari ka gospel ke ka gospel mo bigari ka khubor ka baba kaba yetho ka ba apostle Paul batai hakashiti ka jushi ki Nongkhryiem lang bakarsan kada khot ka beningkong baar balai wong ni kentien tinga pentit babi ko prabanget ya kata ka gospel ya ka bangalaya la bafi bat ka ba phila priang ru bat ka ba phila ya yeng ru ki banget akorin ke la yo sngawe ka gospel layalap ke la priang ye ka gospel ko baba bat kila yai yang ru akan Nongkhryiem juga gospel. Daga ba on pen emia pi dakani ke gospel on pen emia pi ru lada pi bat skeme ke ba kumnu ke ktien ngalayala hafi lemda pi langet lena e. Ke ikini ke gospel khot ke ba lai ngalap IT pateng api ke beningkong e. Ya kata ke ba ngalap priang ru
bau Chris ulayap namar ki pop jingi kat kum ga jing tho balatep yu bad bala penmi pat ro yu ha ka balai ga sngi kat kum ga jing tho bad bala yi yu do ke pas de kharar ngot de ki san spa ngot bad kum tar ter ter de ki pat ki senran ki nong bo jong tra Jesu u apostle Paul thoni u batai shapang ga gospel ga khubor ba shma ga jingyap ga jong tra Jesu Christ ha ga ding fana ka gospel ga khubor ba shma ga jingyap ga jong Jesu bau Chris ulayap namar jingi kat kum ga jing tho ladep ye tholo pa baladep tho ikate tholo pa bikin tholo pa shma ga jingyap ga jong tra Jesu balatep yu tra Jesu Christ ba ulami par ka gospel ke tho shma ga jingyap ka jingtep bat ga jingi par ga jong tra Jesu Christ Okay. Kerega khubor bas mga jingtep mi par Jesu yap namar ki pop jingi latep ungam sikanyam ra jaga dujok jaga hadas bane kon yek so jaga jingyap ban pendu no yek jingyap ka Bible kong aga sidi ke Hebrew le nong baar ka khol ka bakhasa kong ka Bible kong ni badaga jingyap Jesu ulali ban pendu no ya uta borane ka bor jaga jing peniap uta ulong soitan Jesu man bau yap Hakading pana urung sa taga realm of death ka jaga jingyap bandai ban pendu no yauta ubadane ka bor jonga jingyap ubalong we usaitan kadiga ka benta juga gospel kasidi ka baar jung apostle Paul sa Timothy ka lenong ka baningkong ka record ka ba pra hadu sipo kong kome namar kata wat sengule ran ya kata ka jingpla yautra jongi lemni nga unong sa bandi jong u Henry to syak shitam bat ga gospel kat kum ga bor jong oblai ubala pen imingi ubala khat ngi ga jikot ga bakho om kat kum ga jingle jingi henry kat kum ga jingtmu bat kat kum ga jingayai tersibo henry ga bala pen pau menta da kata ga jingmi pau nong pen imju Jesus Christ ubala pendu no ya ga jingyap bat ula pen pau ya ga jingim bat ga jing bamput da ga gospel sabab gospel gitu semang ga jingyap u Jesus Christ bat u Jesus rong sa kata ga jaga juga jingyap kadujok ban pendu no ika jingyap bat ban penpau ika jingim bat ika jing bamput daga gospel baru Jesu lami pat ban pensan ban penim ban ai ga jing bam jugut ai kata bangai how try Jesus kata kadai ta jing batai ka ba sai ka balingkot syafang ka gospel ka jong Jesus Christ Ula shim ya ka jaka ka jungi. Ka jaka banga bat ofi ngi di ban yap. Re Jesu pa ula shim no itu ka jingyap. Ula kni no itu ka jingyap na ka bor ka jong setan. Amen. How Jesus di ula kani ula pendu no ika jingyap. Ula pendu no. Ula abolish ika death. Ula pendu ika jingyap. Nanda ni ula pendu ka jingyap ukni yo sabi jong ka dujok ba jong ka jingyap bo mi pat ula job. Bagi banget yo try Jesus ki banget ka gospel kino miap so. Kini yo ika jing bam jikot. Kata ka jing kermen jong gospel. Ya syukur man kali kan mo pastor. To. Dan ayu ha ka gospel. Bar ki kita ki benta badan hapa o gospel. Kablay sibo naman kata ka jingkali. Hakani ka ktin jo blay hani bu Jesu la da pendep ya ka mission ke ju ka kam su bat ka wani ki kintin bu Jesu krena ka ding pana wang la pendep dan nyotli kintin bu Jesu krena bana ka wang la pendep hanya ta ka ba khado wang ko pa nga IT ro ame ka mersiam ula pendep ya ka kam ula accomplish utra Jesu ka kam haga ding pana baniap nama ki pop jingi bani bola tep ula mi pan barhaulom ki olip utra Jesu ai ka ni ka hukum ki senran Wang kile shaka berthai bayala menega gospel. Baru lai dikum ulapha barkini kisenran kum Matthias, Marcos, Lucas, Yohanes ban unong tho akam ka possibly Lucas. Ula benrap ula besuru ikani ka bau Jesus Kristus ula batha. Banyala menega gospel. Sini puli gospel Marcos khandulanong. Kadikhat ka ba khatsan hade haulun ki olep u Jesus ula lumlang kisenran baula ai kani ka hukum wong komne. Ulam ro ki tu le shaka berthai baro Bartu yalam ega gospel. Ega khubor baba. Shagi benrio baro. Tiu to banget bari open mapis on penim sngap. Dan sautuli ki benta ga dan kambah kan ega gospel. Dan sautuli ke berana ga ega gospel ga jong tra Jesu. Ka beningkong ga gospel ka Jesu pha ban yalam. Ka ega gospel juga jibren fi ki bapet ye ga ji ka program ha ga si banta. Kong ga kstien jublai kuni to le chi bari baro. Ba yalam ega gospel haki benrio baro angni ka mor haki judge Ben Rio baro ki ethnic groups ki jet ben Rio baro nakaktin Greek ethnos ethnai ki kenhon jet ben Rio baro le yalap ini ke gospel sya ki jet ben Rio baro ti uto banget bari open matis on penim henry uto banget on pen rem
Ke gospel ke bau Jesus Christ upayalap ke kentup ningkong ke bentar bergong ke gospel juga jimpenem. Kabar wong kumno kini ke dak kin buat ke bengai hak kerteng jonga kini be ek sot. Hak gospel ke kentup rusak ke baar ke jimpelai ke deliverance. Ke jimpelai Jesus ai ringat pagabayalap ke gospel juga jimpenem. Wong hak kerteng jonga hak kerteng jo utra Jesus Christ. Pinya be no Yekik so nang no nagar jim ju kibreo dan shubon kibreo ke ba shate ekik so kikrai dan kirim payeng ke ba shate ekik so kikrai kadang ka berk so ke ba ban ben wat manta kumni dan na preng jo bi bisngo tu bi sha ban shate shakom hauk so yo satan ga jing bli ba se bi ka ban light pim la ban light dan kirim payeng ke ba sha khom shate ke bok so ba krai dan wat gishnong ki thao ke dan ha ke dominion ka dusen shar jo ka berk so ba krai Kedan kata ke ni puli ka jikai kedan ke territorial spirit ki mensing ke babat ki put ki sam ki shnong ki tau ki rat ki ilaka ki hima ki babat bau Jesus Christ bau pha ki senran banyala be gospel wa ka bor ha ka gospel ka kantumru ka jingpalan wong ha ka kerteng ke jona pinya be no ki kisoi ha ka gospel ka kantup ka jingpanem ka kantup ka jingpalan nanda sa ka balai ha ka gospel ka ka wong Jesus kini kren de ki thlit ke bathumai Kini kita mat ikat jimpanem gospel jimpanem. Kita mat ikat jimpalan. Ban mendas kau ikan keren dikit lagi ke batamai ke keren hak gospel ke kantobro ikat jimpandap ikat jimpan sele umur sebab kuat jauh belai. Kini keren dikit lagi ke batamai. Ke jingkren hak ikat lagi batamai ke dikawai ni ke dak jong ke jimpandap umur sebab kuat. Ke jimpan sele umur sebab kuat. Jisu angkam apostoli wipra. Pini ada yang kebor dalam umur sebab kuat. Kawai ni ke dak ke bor jimpan sele banyalam. Baraka wong rukin keren dikit lagi ke batamai. Katakanlah jah ke kam ke apostol. Kini kesenangan ke bala priang yo tra Jesus Christ ke baja hakasipan tu kasuyan mesti ke la keren dagi thli ke batamai. Bangi ken mal kam bapas sepuluh Nongkhryiem Cornelius kat bapa terus dong alam ke gospel juga cipanem. Juga gospel juga cipelai. Ke baja ke syam musibah ulah hiar. Hakini ke biasa ke gospel ke la mat ke cepat sle ke la keren haki thli ke batamai. Haleluya. Nanda ke basau ke bakuntup aga gospel ke bau Jesus payala. Wong kin bu ikikti ke bapang bakit akin kia sengap dan satu lagi bentar ke bakantup aga gospel ke bau Jesus Christ payalap ke khubar bah ke bau Jesus payalap ke dek akantup ke gospel jongga jimpanem ke gospel jongga jimpalat ke gospel jongga jimpan sele ke jimpan dak umen semakhot ke gospel jongga jimpan kia ke bapang basyutong. Amen. Sisa apostol kani ka gospel ka along pa ka kubor ka babha. But babun pat nangingim tre ti man pediang kani gospel. Kadang ngidang syate sya khumsa. Nalagi pediang bet ngiyo ma be kini ki sautli benta ki badan hapo jong gospel. Bun sen bading mangipat pastor bamkwa man pediang ya kani gospel. I barang mentai ka perthai ga ji mentai ki breo ka perthai ni kham smutanat ban sngap iki khubor bam shisha. Ni kham sutanat ban sngap iki khubor ki bamtei. Ni kham sutanat ban sngap ban pelejimur ki khubor lorni ki khubor khana sni usman ki wei. Nanda ni kham pelejimur ban puli ki kot khubor. Moh ki babuani ki kot khubor bam shisha. Ki khubor penting pensmi penser. Ban ni kham pelejimur ya ki khubor jongga perthai. Ban ni kentat ya ka khubor ka bashisha. Ya ka gospel ga jong tra Jesus. Kektian ke jong belai kong hakani kam. Probab lenong ba arsan khot arsan. Kong kektian jong belai kum ne. Kum ki khriat ya ka mensem ke basliang. Kum talong ki khubor babha nagari ke bajangai. Siap. Kum ki khriat ya ka mensem ke basliang. Kum talong ki khubor babha nagari ke bajangai. Kidan ki priu ke jong belai. Mo Mene ngelai puli ni Jisu wai ke hukum ni kisenran ong lek seka pertai yalap ega gospel. Wai ni kisenran jong Jisu uba artatian mengkong yo Jisu Thomas. Haus nem santu ar edi. Ulami na kategori Israel. Baus nem santu ar edi ulayo gejat hari India. Banwani alap ega kubor babha. Ka Bible kong kum ki khriat ka mensi ke basliang. Kum talong ke khubur bahana ke ri ke bajangai nadu na jangai wan kampat dei ke por jong ke song lingsun jong ke rel Henry Thomas ke jiat di ke bajangai ngintip kat do banai ke simpor ban poi se ke ri wan ra e ke khubur ba ke balong kum kriat ha ke por basliang ba ke basiet rang terkhong kum kriat
ki yo sngoi ka khobor ba bha or ngai nyu boleh South India ki don sibon ki bala priang yo tran Jesus Christ tam ki priang yo tran Jesus Christ sibon na South India ki mi ban ya lap ek gospel sekiwe ki banta jong kari India hallelujah Amen. aingo yo boleh barang susu hagari ga jingiru dan sawi Thomas Jones lawan yo kejar kari ju arpo artrik banai June samkat praspa sapoi banwan ra eka gospel hakari ka jingi ndai gombo ong mafi menta dalam don sibon hakari jingi ka gospel hangi kala long melen ngim simat setia ka bor jong ka gospel bar ki bala yo asno gospel hang niru kidei ba Shillong reunion kim pat ma eka bor jong ka gospel bara dan bring jong pila yo asno ka gospel la bunsi hanai pimpat simat eka bor jong ka gospel la ka jim jong wa apostle Paul unang yalap gospel ubaran ka jingplu mensi namar ka gospel wong kumne haka city ke Nongkhryiem la nong ka baningkong ka khot ka ba khatsan khandri wong kumne wong ngalong unang kitram yaki Greek bar kinong kendong yaki bastat yaki bam start sa baningkong wong ari unang kitram kumon ngasaram yaki Greek ngasaram yaki nong kendong ngasaram yaki bastat yaki bam start kay garam nama pada bialap gospel syaki nanta khakasan kumta kat basyong hanga ngala kloy ban yalap ego gospel hafiru ki baharom ngadan gede garam kabang gede ban pendep nakata ngala kloy ban wan sharom ban yalap ego gospel ban yalap ban siudep ni garam yalap gospel nadar khot khandri wong ngam sule ran ego gospel ke jong Chris nabakalong ka bor ka jong ublay ka ban penem yo way pu banget yo jiu ningkong upol wang ngam sule rani rega gospel balay nama kare ka bor ka jong ublay kare ka bor ka jong ublay ban penem yo way pu banget ka gospel kare ka bor ka jong ublay hagari ka jingi ngalayo sno ka gospel labun bun sien la yalap ka gospel hedon shibun ki bre ki bampat yo jing penem ki bampat yo jing pelai pat yo jing pen kya Pariyo mat ka jing tre jomen simako de ka jingem. Kina Shillong niam ka gospel kampar sumi ban tre jana ai ban penkala ya ka jing la supen kala niam me bhi. Handrai pim pariyo ka jing kala ka jing pariyo jing penem. Dan sibone ka ri jingi sispa nyo po prasnem ka gospel kalawan ka ri jingi. Hani ki don sibon ki reuniam ke ban pat simla mat ya ka bor jo ka gospel. Ba ngitip si siya pastor ba abang imat si siya ta gospel ka jong Jesus Christ ngitip siya ba ka ka bor ka jong belay ban penem yangi ban pelai lut yangi siya pastor kolong ko ba fi omen naga ktin jong belay na proverb apasan ma kalau siya ta ka Nongkhryiem ha ka por bang isliang ba kalong ta ka Nongkhryiem ka ba penjai ka ta ka jisliang ka jongi ba ka ta ka gospel ha ka por bang don kami try bang yo kani ka gospel ka pendengan ni ka ai ka jingim ka ai ka bor bang ila ban ya khmat ban phla na ka banta ka jong Jesus Christ amen kat bang ina kren ko ga wan ka ding sai ka masim jong adon apeng jong pi ila long niam perkhat kan niam kan penja asliang ka pi handrai fila long niam rupat ja sliang ja hun ka jing jong pi perkhat ka spa kan ai jinghun pila yo ka spa pi perkhat ka position ka kedan kan ai jinghun Piberkat ngana yo brio no ngana yo jihun jingsok la yo life partner perlo la don ka family pim par yo jingsok piberkat sibun ki kay ban penja asliang haga jim jong pi kumbala puli kita proba kum ko kreat aka bersig basliang kum ta kalong ka khobor bhana gri bajai ka gospel ke ban penja asliang ya ga jim ka chubi nga puli ku ka kot ka thos bang ka we ka ngalam ka chin kulman ka tho ak ta ka kot sibang ka we ka khana samla kata ka khana samlai ni ke bhabrio ba ti bahi ke sam properjor ki ong phila katni ke jitanat bhabrio ki pensulur ka ba makan be sik bi kam sik jinga ko bhabrio balong actress ni atai pakani ka khana samla gawan ka jing sarong ka jim joka ba kala persang kala le ban be kala le sik competition ke ko bhabrio nanta ki kala le sik contest nanta kala yo ke nam kala long actress hanre ke ja kham yo jinghon nanta ke ja kala persang ki bro kaspa kala yo jing sneer jing suba pare baro kami yo jingon haringa ta kala wan sekala ngam jing manik suai mani yo jingon kami yo jingon nanta kala poises ki jing di pen buai ki bala bujai kami yo jingon hagawi ki singa yo snow ka jialap jong ka katran kolman kayalap ka katran kolman kong dan rujibi ko ban pendap ini ke jinon kam juga jingem daki ye ki juga pertai pila persang kane persang kata ban pendap pimpar yo jingon satya
kong kadan there is a big vacuum in your heart. Kadan kata ka jaga ka batuli ka ro jabi. Anam la ban penda pegi jaga bertai. Pakata ka jaga ngla reserve la kre na kam dau Jesus Christ. Priang yo Jesus Christ wala yap agani phana latep ulami pat. Pakata ka khana samla ti cha. Hari kata ka priang yo Jesus Christ ka jaga. Ka kala ka bamot. Ka kantai lori ke jaga berai ka siam ka jinghon ka jasliang haba ka mat ya ka bor jaga gospel ka jaga. Tan menjubi kaniam kamla penjak seliam. Kapan kenmai ngang nektin joblai. Jira melam ba ar khot ka ba khanar khalai. To sngo kendet hagani api ki beneng ba to sngo shirkhai. Rem tolong genja ongutrai. Naba ki breu junga kelale artli ge jing sneo. Kila lendet yang ko ompoli ki ombaim. Ba kila snai ledi ki pukri ki ba pei ki bam la pem saum. Dona bring jongpi. Kila lendet yo try. Pila lendet yo nong penim. Pila lendet ye ga gospel ga jong tra Jesu. Pimpat mat ye ga bor jo gospel jasa. Pi shnai le ki pukri ki ba pei ki bamla pensa Kaniam ke ka pukri pei kamla pensa Kaspa ke ka pukri ba pei kamla pensa Ka jingstan ka kedan ga ba pidon. Ke ka pukri pei kamla pensa Ki perlok jobi ke ki pukri ba pei kamla pensa Datang ke gospel ka jong tra Jesu. Amen, amen. Matisha, mabun ngi kum kibreo, iwa ka jingsok iwa ba kani ka pertai. Hari ngi la lendan no, bang la klan no ya tau pukri jo ka jingem. Matisha bang yo i tau pukri jo ka jingem kum ba katien jo blek ong kiwa ki ba kin kersoi. Hapo jingem mo paso. Maka dikata siya bang yo Jesus Christ ngi jalu kita ki jing silang ya kani ka pertai baro. Bang inum pecho, iki ejo ni pertai ngi supet bet tang show. Abi pikir mai ko to barang gaji keren Jesu gospel Yohanes salenong begitu kentai samane awan to amma begitu kentai di garuniam kare garuniam hane kare bro ba em haki pop ki babu ne gachim jonga ke kendu baru Jesu Christ hare ga Jesu upan naka pakala lengo upan ngori jiu hare ga ta ya keren swanga jim pe ma ka wongo ubandi na kane ka pukuri unang sliang pat nunu bandi na ka pukuri ba nai ko umba nai unum sliang su magalong ka pukuri ban kersoi se ka jing em bang jukot Au krene ka gospel jong ka jipari mutra Jesu akan ketai. Hari kata ande keren we keren semanga pop jong ka baka diban kalabamot shabon a kata ka juga jigem. Kadiban ripen ban kalabamot. Hari kata ka beriu ka sedang perkesan ni geniam. Ka ongkum no ngingi mani belai hagini jeromlo. Pi mani ha Jerusalem. Haba kum ta ka bamot ka dei ka jomno ka jimani dei ka jong pi ka jong. So don ki beri penyanap gospel kini perkesan ni kan yang pun kesan ni kan yam jala dia. Kadang ke pop sirenjan kimpat kalabamot. Pinya keren gaji penim yanap ke gospel. Pia batai start you. Mungkin ya keren perkesan kan yam. Kan yam ji bukum ta bukum nengi mani play bukum ta ke jimani jengi. Mau ngi lalong kersan nama syah. Hatar koma. Ke bejahan reki. Kimpat mat eka bor juga gospel dan siapa berjubi. Bas ngadi pimpat mat eka gospel ngom dan ihu ke gospel. Ke gospel bu Jesu pa elap. Ketika gospel jong ka jing penim. Ban pen emu nong pop. Ban pen kelai ka jim ju bolong jing ta Nongthymmai. Ketika gospel juga jing pelat ban pelat naga bor su bekre ka jing belin besneo. Ke bakhon ke bate ka jim jubi ke bor su bekre. Ke gospel ke bakento baga ban keren ni ke thli ke Nongthymmai. Kita ingat dengan keren thli Nongthymmai. Fini mat ka jing besle ka jing bendak musibo ko mihim Cornelius. Ko makam apa salom baar. Hadem upo duan tu jiki lamat ka jing besle musibo. Ke lamat ka jing tre musibo ko. Belai ko pen mat. Ini ka bentak ke gospel ka jing tre musibo ko. Mereka jing pen kia. Akibat ke par jibi kata ketika bakento ke gospel ka jang try Jesus Christ. Sisa ngi ayu sha you try bau angi ni ka gospel. But sisa ko mo pastor ko mo ngi la ikremene ba kam chu dei tang mangin sakut hangi. Mot kom ki banget kom ki ta ki khon ki jong try. Iran ka jingkit clear. Kom ta ki khon Kristan. Iran ta ka jingkit clear. Om tang ki Kristan rai kom ka balang hiru bar ko iran ta ka jingkit clear. Na benta ka ne ka ri pastor. Te ke e ka ta so. Sabangan poin saya kata ke jingkali ke badan kamba. Kaben singap bania dan sibuk ne bring jupi pimpat mat ikene ka bor juga gospel. Pilalong niam, pilalong Kristan, ada pimpat yo aga jimpanim. Pimpat long jing thag bot ma ublai khadi pibin kala. Kabamot ban priang yo tra Jesus Christ. Ban priang no Jesus Christ kata ke jaga apidan. Ban khot ker pat yo Jesus Christ. Ban ai yo laga jong jim. Ban priang Jesus wala yap akani pana ki pop jong pi. La tep you, la penjat ika jingyap ka jingtep ki sui ki khrei. La mi pat ban penkesan. Ban map ai finga khot fi baro. Hai so try. Kalau kamu mau pergi Jesus binyo, yang kerja kita bersama. Berkumah pila akali mapi barang gawe kerja kali ke badan kamba. Ke ka kamram ke kerja kali. Bangi don, bangi kum ka barang kersana kari kerja. Kamtam itu ke bela mat ya try Jesus Christ.
Kibela priang yo tra Jisu kibela yo ega jingkha ka batmai kibela priang yo Jisu Christ kibela long ki khon ke jong blai ke ega jingkhali ka kamram ka jinga bat ka chongpi utra Jisu Christ shabon ki shabane ngong pi la ai kani ka hukum ka bakra ka hukum ka kongsan ni ka kongsan tam let shika berthi baro ban yalap ega gospel shika jai ben ri baro ya kani ka gospel on yalap shika berthi baro abalo ka jingpla ha ki jai ben ri baro hakikan non jai ben ri baro hari katakan ja ka bakon ngia keren ki sigi bakhado Hai dang don shibon ke beri bampat yo sngoi ke gospel. Ka jong utra Jesus Christ bar kadai ka kamram ka jong abar chupi. Kadai ka jingket khli jong ari ban dan benta. Hagane ka great commission ban yalap yo ka gospel ka jong utra Jesus. Shaki bampat yo sngoi ka gospel ka jong utra Jesus barang kata kadai ka jingket khli ka kamram ai ka jongi ka bangidan. Ha ka bangidan ken ko me ka pen kerma nga hangne. Jesus Christ ka we ka sngi uya keren ba we u nong hikai jiki jiu. Bau tahu di nakademas. Unikademas ula budin ya utran Jesus Christ. Ya ka jialap ka jing tray kam ka jing syakri ka jing ula budin ushem. Bau ni udi sisa ubri bala fa do blai. Henry na maudan ka niam jiu. Baro ki jiu ki rabai ji ki jiu ki parisi sadusi ki keren ban ya u Jesus. Kim sultanat smang jong Jesus. Henry nakademas uyo I bau Jesus. Udi sisa bala fa do blai. Ula khwa ban ye kendo baru Jisu. Hagwe kamiet ulawan hakapor min miet amar us. Le ara bani kendo mersi wan min miet. Bani kendo uji wong kono hikai ngatip pameri bala pha. Do blai nama undan ki bala ban le ik iba mele. Hari ngata Jisu ye keren bari ko topik ika jing don kam jo di karas ban kelak pamot ban yo ka jing khabar sia. Hari ngata Jisu poi su ko ka phang. Haga gospel yo honest. Ka be ka heart ka mat pring jo ka gospel. Yo honest like han rio. Wong na bau blai uli kata ka perthai. Baru lai ti no yo khun bal khamaroi. Bau eu bangai yo nam jashu un reun yo agaj mam jut. Kata ka pedeng ka mat pedeng juga gospel. Jisu ya keren no karemas. Ubleu kata ka perde kentup iman de karemas. Baru lai ti no yo khun bal khamaroi bau eu bangai yo nam jashu un yo agaj mam jut ka kentup yo ni karemas. Hang ne Jisu ya tu ya ka gospel. Hau ni karemas. Baram tang kata upasat hau ni karemas reuniam. Bau ni I ka jito pau jong ka beneng. Nakam da ka perthai ka vision ka jiyo I jangai ka jiyo I jong blai nam da ka perthai ban pani hau nikar ma su reuni ham uba I tang ye ka niam la jong uba perkhat tang ye ka jing penep niam penep rukam uba klet ye ka jito pau ka jong blai nam da ka perthai barang wat baro ki kersan ki bapet ye ka program dan shibon le pring jong pi perkhat tang nam dai la de perkhat tang nam da ka balang ka jibi ka niam jong pi ka bapidan Kidan shibun ki program na kapor shibor ka balang. Kidan shibun ki events na kapor shibor ka balang. Haringi kalet ye ka vision jong ka baning. Ka jito pao jong ka baning nakam na ka perthai. Ukpa jiba baning ukwa ban ye bentai ka jito pao. Uit ye ka perthai ka mon ki brio ki jetmen rio ki bera na ka perthai. Baudan ka jing ye ni ka perthai ukwa ba ki jetmen rio bara ken mat ye ka jing ye jong trai. Kin yo snow ye ka gospel ka jong trai Jesus Christ. Ka jiba ka jong blai. Kaniri ka jingket khli. Kaniri ka kamram ka bangidon. Hakani ka singi ka bakhado. Uji sula jan manwan. Andai balai 498. Balai 498 kot ini kaya. Namar ba ki dang don ki bampat yo snow. Ye ka gospel ka jong trai Jesus. Ngim de ban kam trai ka gospel ka jong trai Jesus. Tangah ladi. Ban monopolize ban kam try ke jingker khu ke jimperem tanghala de kapisa ke tingka ka bang gilum nakam da ka country bag pen kot tangi sau kan ro han ka de ban penlet shaka porthai bag je ben ri ken yo snow ye ka gospel ka jong tra Jesus Amen pastor mo kata ka di ka jingker clear jong way po way ubanget bat ka balang ban let shaka porthai ban yalap yang ni ka gospel ka jong Jesus Christ bat kumba filakran menemo pastor fi ang baka ni ka gospel hakani ka ri ka jongi hne ka jela ka jongi kala poi kumba la sispa nya pu prasna ta ke ipat ngilale nak benta ka ni gospel ka ba susi kalong ni ka balang kersan ka ri ka jingi sha nga ka ni singi ka puli ni ko ka jing tho ka ni ka balang Korea hausam ka kanai spa nyo busau kadan ka jingki ka jong balai kadan ka jing treu musim ko ka ri kosin sa communism swa ba hari usam kanai spa iba kadan ka ri bible ka jing treu musim ko Bakani ka revival ka penkhaya ka jing tray mission. Laju ang revival is the mother of mission work. Ka revival ka kami ka penkhaya ka commission.
Hadin jo jero boleh sumkak senai spa nyobusala penki ekabalan Korea. Bat hapo jo daga senam arbu sangot ke missionary kimi ban yalap ye ke gospel ka jamu try Jesus Christ. Sha kiri jong ka perthai ke bapar yo so ke gospel. Bat sapo senam hadin kata galang arjar khat sao kumba arpnyo hajan sauspa laipun rewat ki missionary na Korea ki lej ban yalap ban litrai ka kam jo usra ki shispa nyopo tali ki ri jong perthai. Amen. Ni hakari ga jingi khat praspa saupuai arp artrik bana jilio ni yalap lawan poi ki missionary asora. Apa yang ulap bak sora Thomas Dio menyalap ego gospel. Wan hikai abike dak tho eng Henry ka susi ka jet ben rio karichi ni bat ego gospel haladi. Ngim sim la yalap ego gospel. Ka bale ran ka sopang men sim golong dang khendiat dang la nyu ki missionary ki bami ban tre se ki kiri. La besa yangi daga ktien jo blai ktien blai yo sngo. Ngila kam try ke ktien jo blai ngila kam try ke jingkeru ngila kam try ya ka jimpanem ke jong try ke blai jimpanem ngim sim la ai seki wei pat ka siti ke jong apostle Paul si bangai ke balang korin long ka ba. Kharsao ka khot life on rio wong kom ne. Hatu na phi lami no ka ktien ublai ni kala poi tang hapi. Hatu na phi lami no ka ktien ublai ni kala poi tang hapi. Persngausi Kata yo kasakut tang. kasakut tang hangi. Mal boleh ke ktien jom boleh mo pastor. Kuma fin yo ai ta fin ai ai. Kata kuma ngingi yo ai kani gospel to bangi num set tang hala den rei ngin ai ru shaki way. Wa apostle Paul si wong kumne bi aga city ga ba ar sinong korel no ba si pau. Samngan puli ka ga khot khalai. Ter do khat rio wong kumne. Henry ngi nom le thaburam sapang kita ki ki ba salandat ka jing thau jingi. Ngi nom le thaburam hakiki ke basalandat ke jing thau jingi na ka bis ngap nia ka ne khamtam ke parti kristan chi Henry kat kum ke jing thau je ka puot ka bau blei la ai ngi wang ngim le thaburam le sarong salandat upot je ka jing thau jingi kadan ka jing thau bu blei ai ka puot bangin tre mission blei ai sama Henry kat kum ke jing thau je ka puot ka bau blei la ai ngi kadan ka puot je ka jing thau bu blei la ai bangin tre ka mission ka kam ga jong try ka jing thau ken ban kot hadu jong piru kat ko mata ka jing thau yu pol ban poi hado akorin ban yala be gospel uta di boundary ban trei ka kam jublai na ban ngim sim la ken jo yala de palat bat kumbang ngim sim la kot hado jong pi na ban ngila poi hado jong piru haga gospel ukris ni poi hado akorin wang haga gospel ke jong kris ni wan poi ni puot utra wai bangin ben poi nanta Om bangile thau burom swangi ke ru ka basalandat ka jing thau jongi kata ha ka jing 3 minute jongki wei singap ba don ki pat ki bala ban kernyom ha ka jing 3 minute jongki wei ha ka jaka bala nyom beri ban trai gospel ya nyom lut nong trai gospel missionary pastor nong trai lut ha ka Shillong ngak ka ka sipi barang don wi kong ba pu nga yong senu te pastor bija bali pi man biang Shillong ji ka kan mau lo dia pi ngonga nganwan bi Shillong ji ngam trai wan siong Shillong jupi kanong Shillong trai gospel gidon. Menta ke pisala lom sheno ban naik kala lu Shillong jupi bai kali bai Shillong trai Shillong jupi lot. Nanta ha ka jaka ka julong kum ta hari jung he ka jaka badan jing trai bla ya nyom lot ki bro yang ta. La phari ai ka met jong kris. Ngam ngar ko bin singap bria bai kali upol wang. Singap ba wang. Om bangile thau buram swangi ai keru selar ka jing thau ji ha ka jing trai minot jeke wei. Don gi balet le thau buram 3 minute agak jing 3 minute agak jing kiway. Kadi ka papang mensiam. Henry puang ko abania siya prang wong. Sekar khot Henry ngi kirmen. Ondala penman ni ke jinget jung pi ko banget ka balang koren. Ondala penman ni ke jinget ji pinala san pinal roy pinal rangba on pen kraw yangi dapi. Kat kum kata ka put jongi siya ka jingken rei e. On pila san mapi on pen kraw yangi dapi ko lengba jong pi on kene ka ju sekri siya waipat. Hallelujah. Pinalasan. Mapi pinumbat ega gospel ale. Pinra ega gospel suwe. Kat bani thu khana. Hadu kiba shalandet jongpi. Kat bani thu khana hadu kita giri kiba shalandet jongpi. Pinalasan mapi ka balang. Nabi kan poi ka gospel seki weipan. Nanta bat ban. Onam le thaburam ka puot jong weipan. Swangi ke ru bala kre lupa. Henry tau balik thaburam le thaburam how try kena ka Bible
utrai ka baga gospel napi kan nei sikui par ke jaban rio sikui bagi bampar yo so ga yang ini trailang yang ini i ka kombo ble uyo i manialap e gospel sikui par ke jaban rio ki bampar yo so ga gospel Kadi kata bagin penpoi yang kani gospel Shiki pan kiri. Kadi kata pasal dah gila adab inlet ban sama opan. Saya Shiki pan. Kadi kata hati. Om tang bangil adab ba. Om tang bangil adab. Menta ke bejam wa Apollo sa Bible. Utit tak kena consult tang la shit rem alap sige. Yalap. Upo yalap sya abasas. Nanda Priscilla Aquila ko abani sibu jaka ki recommend ki ong priang yu. Uni Aquila Priscilla ki anu syukurim jayu ki khot yu Apollo sayeng ki hikai khambani asyusho. Ayo boleh kerja jono ki ban ka passion. Ka jimplo mensiam. Ki bala priang yu try ki shirem mani alap ki gospel. Hallelujah. Kimla ban syong kau baju. Ha kimla ban syong kau baju. Ki yang ki dong ki kula bani alap gospel. Ki don ki beri hukum Aquila Priscilla. Kini ki ba I mesti ki ba training ki ba I training ki ba I jikai. Jigi ya kublai subo jibi. Kinang don sibu ki beri ban I jikai. Yakini ki emerging and nongyalap ke jong try ki beri bami ke jibi yalap ki gospel ki plot mensiam. Ya ga ngalap ke gospel. Sigi be ke jaban rio. Sigi bampar yo soi ke gospel ke jong try Jesus Christ. Tapi pasal syukur aman kali kani goi ma. Try kani gospel apa is ke pertai borak goi. Ngagam deu bale research mo ban sipang gane. Henry sengusi ban ong fi barang kniat senemen suah wat hari jungi. Kadang wi senong li yalap paron kristan ki dang dum gi brio. Kniat senemen suah. Hari ni yalap de senong jayu. Maka dei sakatu benai kan non election. Hari ni pu yalap de senong jayu ki ong ban community brio ki nang mong yalap election. Ki ong yang na ka Jisu. Bagi partai biru kerting Jisu. Jisu hari jungi kata ke bampar yo semua ke gospel. Kalau kau bersusi. Implementasi ayu ubeli kila yo semua kila don kersan kata senong dei ka terus nem mensua. Telah hari ji ki nang dan ki bakum kita ki brio. Ka basis pa ni pu pragos nem ke gospel kala poi modur ki benta jong kari India. Kirang don sibun ki brio. Tarang ye kren ke jiwan Jisu la janwan penkre jiwan kajong utrai Jisu ye kani ke gospel ji ki ma on yalap seka pertai baro balong ke jim plasik ki jim baro hadi katakan jaga bakut. Yang ini perlu musim, yang ini trailang, yang dwai, pilawan mentar dwai, jika jalap ke gospel, dwai yang missionary, dwai bampari asal ke gospel, wat dwai syutang teledi balang lejong dwai bampari asal gospel, kebar, dan bentaban ai syaka kam cuba kam mission, syaka train mission syabar, ai ke da penki kiwai, ki balang kersan penki, yang ini yang, kemudian jingkot, ye kendo beki beri cuba ye kendo ki mission agency ban lei, syaka lengkha, ban tray ke kam ke cuba Hallelujah. Amen. Kadi kata pasal. Tagani ka singi hakade ka por ka bandangi do baniyo baniya kren shapi ki pai ba nong pai agane ka tien ka jong try ka be discuss ye pelujumang ye kren shapang ka dak jong ki dak sign of all signs ye gane ka gospel jo ki hima on yalap shaka parthai baro balong ka jing plan shi ka jait ben re baro bari ka ta kan ja ka bakot na preng jubi ki banang ka riji phila yayo snowi ka gospel pimpat ma ye ka bor jo ka gospel pimpat ma e ka bor jo ka gospel ka ban pen mv pinang Shillong ki reuniam pinang Shillong ki bre ba shulai pendep ki program syak home syak te pimpat like na jimli basni ke drok ke kiat ke jingdi penbu ai kini ke tai bat pimpat kala ke mom pimpat priang utra Jisu hagade ke si utra khodi pi priang ye ke gospel ke bor jong blai ban panem yo wai bu bangai yo jiu ngong yo greek yo jiu ngong reuniam nan de greek real start ba ki wi pe ki brio kar ki bangai ke gospel nga ka banong kan jaro bunu ban khot ker pat ke karte ngu Jisu bala ya pe ke pana la tep lui par on panem khot ker pat ke karte ngu Jisu menta priang yo utra Jisu onwan haka jim jobi ringkat barang nang ni ne dwain de jobi na khot wi pen kala ke mor ban ai ti no yala ke jong jo tra Jisu pi berani yang khot ker pa yo Jisu dan ke jaka pai khmar chbe ke gospel ke Jisu pa yala ke gospel jong ke tibrem ke gospel jong ke timpalai ke gospel jong ke timpendak tiba sele mesti buku bilaban keren hakati libat mai ke gospel jong ke timperkia kan tur ke jim jopi khot ker pa yo Jisu dwai yo Jisu na ke jaka ka ba fidan hagre ke simeda tribe ke ngi dwai go try ringat go try berap shakri jomi go try na ke channel per tv go try jaka Potternet ni release no ye ke tien ngi yalap ye ke tien me shigi yo sno ye ke khubor jami go tra abla shigi brio ke biya sno ke tien me go tra abla janga dan bri gidan kam ke jibani gidan kam ke jibani ke jibani ya gidan kam ke jum tray ke jum sima ko jme mendak ta jor go tra men tray no jaga bor play ke jumi go tra shigi ke biya sno ke gospel ke jumi go tra kin priang yo tra Jesus Christ kin kala ka bor go tra kin pai khamat shimi go tra abla jaga kin priang no jis gini ajim batma abla gidan ki Shillong nyam ki reuniam kin kala kin long ki riu play go tra ki brio kin jum sip kin rong shigi tray mesti ba ko go tra
kin ma de ka bor juga gospel kin ma de ka jimpen em godra kin ma de ka jimpen light kin ma de ka jimpen kia godra kin ma de ka jimpen slay ka jim trei ka jom ben simachot ka jim jogi de ka sngi de godra ngaingo ka de me sngo ka jinwai ka deng jisu ma fi ki bri ka boblei la kta ka ban kalamot pinam jisu pinawani ka jinwai wan ki bri ka jom boblei khot ki shi jopi le ne le ikendo iki wani kenduru shirika Potternet ka jing trei ka jom boblei banga ko ban kren khniat isha shaka balang kersana ka ri ka jing ka por mata no bingi im ki sig ba khado jak sien joga pendep ka julupa lanang ye pendep bat nginang yu isu ye ka jing prep ka jing jak ki banang jaban pendep ka jutulupa juga Bible udanial no ba khandai Hari mudane ka rijung ka jilomra usuthu na ka jutulupa jung Jeremiah ye ka jilomra ki kun Israel ka ri Babylon bagala janpoi ka bakut Nyo posnem kala jankor. Udani ala busmutu ia kane ka jethulu pa. U ema ka prophetic season, prophetic times. Ula rong se ka jinwai se sia jet bandwai se oblai. Bantip be ka man ka jontra. Bai ka plan joblai ka jingtmu joblai pendep. Na ka bana ngi ema ka prophetic season, ka prophetic time ka ayom jo ka jing pendep. Ya ka jethulu pa jo ka Bible. Kum ka balang kersan yang ngam se ka jingtrai ka joblai. Yang rong se ka jindwai. Yang dan benta ha ka mission ka jontra ban ya Allah. Ya ka gospel se ka jet men re bara. Yang mi ne ka sauken ro jo ka balang ngini ke jalan kam juga pertai ngini ke jalan kam juga jat ben rig bam pari asngoi ke gospel nginam kam try ke jimpan im nginam kam try ke gospel nginam kam try ke jingkar khu nginam lum ye ka jing a ke kam ke jong blai ka bangi ni duai man la ka tio ban pelet se ka kam jong tra se ke jat ben rio ke bam pari asngoi ye ka gospel yang in release ye ka jing ai se ka mission walk se ka gospel ke jong try ba kan let kaleng ke jaga juga rindia ke jat rio so gospel ba shedo bakut jong ka pertai hakari jing idani ka potential ngidani ka jingla ngidani ka resource ka manpower ngidani ka jingdan ngidani ki bri ka Rangkynsai ka blai ula khot ka rijungi bari yang yen ban pendep ka jing khot joblai nginam sakor ki saukan ro nginam song sok asayam bari yang yen yo sngo ka jing khot jotrai ka jing khot ka bakerki ban yalap ka gospel shwa jo ka jing kot ka ya jo ka jing ai shwa ka jing kot shwa ka jingwan ka jotrai Jesus ngindan benta ya ka jalap gospel na khot ki pastor ki bri jong blai na khadi ki bri jong blai ki shakri jong trane ki balang ba pher ki yo kem ye ka vision ka jong blai ka download jong blai ka vision for the world ka jito pam de ka perthai yo ni slai country ka bo jisu ke ren mon ka mas yang ini i ka pre ko mo blai yo i ngindan benta bar ka jintmu ka jong trai ban persingoi ka gospel shiki ja bri jong ka perthai bara haka kardeng jisu kristen ka singi ni dwai ka jit rej mo sebe ko try haki balang kersan boro ki pastor ki bri jong ko try ki shakri ke jeme ko try ablai trade ka bor mo sebe ko jeme ko try ablai don ki missionary la gari je ki badon shi ke jaka ki bai trade mission shabana la ka jongari ko try ki don shari thor jogari india shati mi gi sapsngi ki don shabana gari india ke batray ye ka mission wa ko try ye trade ring ka barki ko try kara ka besle ka jinga ye blai jome men ye shem ka janan kam jaki baro ko try but when ki ke balang kersan baro ko try nginum enjoy ke jingkar gutang hala dia jebere regin mi sheke sau nag sau kun rabani Allah ngi release ka finance ko try sheke mission walk ko try blai sheke perthai ko try blai jonga trengin ke show spa ka bre ka bam ka sarang ko try han regin release ka da sheke mission ko try sheke jat ben rio jonga perthai ko try ke ber yo snow ka gospel ko try ha India ba ke ba ko jonga perthai ngini ke jing tray ka ba ngini ka mission explosion ko try ha kar ke jing buthai no ha ka mission ha ka rijungi ha ka dang ba shlo haki balang kersan baro gotra ablai jonga men pli ki khmat bakani msem shigi breu jeme ma onga ka shiti jong patras gotra blai bentur chmala ga jingkolar kumbadan ki benyo ga jilator riya sha slam bathi nama daman ba ko weri msem gan jano ba baro kin poishiga jinkala ba mod gotra petras utho ga shiti gotra shigi bamet utho shigi banget gotra shigi banget kersan gotra uya sha slam bathi nama rumman ba ko weri msem gan jano Riba borok kin yo jimang juga. May Aisha Islam baga balang kersan go try. Kabampat pen ko ngu siga jing khot jame go try. Bandan mentah ka jalap ega gospel. Siga jat ben riu juga perthai baro ablai. May Aisha Islam go try. Ta lanu try meni Aisha Islam go try. Try ga ju try ga bakra. Ablai le ye go try ga bom sibir khi ka balang kersan. Hai ka riu jungi go try ka nongba. Ka jalai bengin dan mentah. Hai ka mission walk. Banyalap ega gospel. Shaka perthai go try. Ayo ba mesno. Idwai de ka jingat ake kardeng ka jong Jesus Christ. Amen. Blain kerku bi baro bar yang dan benta. But kani ka kam ban penpoy ka gospel. Sige bakot jong ka pertai. Amen. Amen. Boleh sibun pastor.